Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kiba Sngewlem ka yeng ka sem jong ba goel starling dok mau plang ba di kong la bintaling dok mau nai ki kwa banyu I bat ban Peit Jaka belap ka met Heprit Insaphira ling dok mau nai ki Peit ba ki kwa banyu I kat no ka jingjingai na ka yeng sa jong I ka building belalap ka met yap jong I hagani ka jingle jong I ka Jaka ngilap babon ki bawan ka Jaka ban Peit dala dehi khamtam ka Jaka ba ka met yap ka thia haru jong ka building